Hakakatway tarik unopra arajar pasal UCM jong ke KHDC wa penyai sing sim ulapan bena menra ya ke Khasi Hills District Establishment and Management and Control of Market Rules arajar pasal keban long ka an ben bendo no ya ke jingot kilo habaro ki yaw ki bahaba po purusam jong ke council hapo ke dorbar telang keban salong hakakat kendai ban arpo tarik unopra jong news nam Balai ni wanra kan ni sungtu badan kambha. Nama balai namar ba kanika rules hadin bangila yo kanika Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act arajar amended act arajar arpulai ngila shnas ini ka rule ban kham janai kar komtre ka majungi te ya kanika rules ngila penrung ru ya katu kat neki kendon kiba dot kambha kamtam hakabede ban yadai ki nongrap kijungi kei kita ki rules kalong habede ba kajing ot kilo ya ki marrap na ki nongrap ngila khang katkum kani ka rules ban namsha yano ru ban ot kilo ya ki marrap na ki nongrap lada kalong hakiyo district council lada kalong hakiyo jongki hima lada kalong hakiyo jongki shnong lada kilong ru wat hakiyo jongki riu shimat kani ka regulation kan cover lang ye baro te kani rap hai kinong rap habede kani benta Nakaliang forefront media hakasngi babur lali hiar banyak kendo ikinong rap bat kumjuru yakinong khayi yaki marap bang tua jingmun halor kanikaman. Hakajing kendo bat forefront media nakaliang kinong rap nakathai mau set khnam bat mau lali kilapan pau yakajing kemen halor ke sen jam joka KHDC banweng yakajing jong kinong rap daga bakdaw ru yakajing kibakiman nakajing shaot kilo kimarap. Ban Buddin halor kani ka kubur syaki nongrap nakaliang jungi ngilawan syakani ki jaka kabadon hapo mau siat khnam khnang bangin ya kendu ya ki katu kat ningut ki nongrap bat ngintip halor kani ka rai jong ka KHDC katnu kan wanra ka jingmen toy halor kani ka kubur ha kabade berkani ka bentang asapang ka ni ka jing ot kilo yaw mar bangin ngiram te ngidap da ka jing keban ka ba kra mo kumba kra ang layu menen kasingi nakaliang jong UCM ba ulong ba marang si khamat menum sa su ya ki nong thet ya ki marap ba kin kilo tan nakaliang jongi ngi panpau ya kata kacing sukuman ka bakrao man nakaliang jongi kinorap habang le de ya mar si yaw untang le de mar subul lang le de simon kemudian ngila saat no 10 kilo 100 kilo na kasimon ngila shot no yamar kata kamu kadi ka jing dunang ka bakra hadu kata kumur ka kani ka de ka we kamat ka wakta si saya kinorap ki bala dunang sisa ha ka bade bat kum kini ki benta ki sing ki jor ki jap bor seta ngi imat be ita ka jingot kilo yimtu don ka por bonong ban light na ta got kilo ngi sha ot kilo ben kaji ot kilo ka kata sibon ngi norap ka jing shang ngi kum kinorap ngi ladap da jing sukmen ka bakra la ka KDC ka penduk no yang ni kacing 4 kilo. Nah yang kajing ni rap telong ngiladap dah kajing sukuman kan. Kada bangili dia lah dah ngiyo kana 2 kilo ngilayo bet kan ya ka jing ya kamar dia jingi. Sisa kan ikla. Aslam ba. Ya keren ya kani. Yang sukuman. Kamar ba nakliang chungka district council mentak la penmi takaan ba kilumsa 4 kilo. Kamtam niki mat ba ngiram ni sani te ngatrai ba lambak nikaan ngatrai ba kalaban kan rekam no mata mar han na do kapor ba kamun suaro niki 5 kilo long kili ya ba ami hadian ba mi kaan ro kumut ka 5 kilo ka ya ba kerman ba nika kenti pa mata ba nakliang sarkaro kan simkia Ta kecengat kilo kalong ba ngi kiba ngilet bu ngilet ra xing yo kumus ing sayo te jing sha kilo on benak kilo 10 kilo ki on telong kalong kecuduk nang ka jing kinong rap rul da kan ba ni thiet mangi kilong om duna khnia rul da ngi le de pan mangi pe ki mari ba kan sai ba phan nang nangi kila sim lupa kilo lupa kecuduk jing kalong kamdai ke baduna ngi ke ba kecuduk jing kuminong rap ke beng lai tresitam te kacing kerpat jing kalong balada sarkar ke khmi tho ke pet bha ngir ngin em gen kuminong rap kinong kendong ki ba
im na ka rap karyang umde bangi yo na kiwe ki kam ne tan na ki jor na ki sing bangi pendan kam bangin pendap ka yeng kasam tila dai ka sarkari ka khami tho e kita baro khoj bakin namsha suban od kilo tengi ren kham em kham toy kin haka rap karyang chungi bangin pendot ke long kalong cuman toy tengi Tip hiyo nakaliang jang ke HDC kamut ban khang no ya kani ka jing 8 kilo ke jing sngo jo phi halar kani halar kani tengi dap dak ching keman ka khral da kila ai ba ke HDC kala man pendu no ching 8 kilo te kalong ka kicing mun toy ka khral ngi kum kinong ram ki bangi da tres tamba ni aru ka buram na da kal kinong ra ai kum kata kalat kum ti kinong khmi kinong yalam gi chungi kum ke HDC da kila ban ra ai kum kata ka jikur khu kan ka ngi hak bidai bakini ki marap kaba mengi kinong rap apa kesno hete ya ki marap beteng ya kit bisa yodo stay kan te hak bidai bakini ka mat ke jing 8 kilo na kaliang jungi kinong rap kamdai ka benta ka bang ngila ban ong no ka ba ngi ot tang mentasien hendai kan ka benta ka bang jing 8 kilo na kaliang jungi kinong rap ina pro siketa hingla adon ya kata ka jing penpau ya kata ka jing duk ka bakrau ka bidai bakini ke jing 8 kilo ka jungi nama teng ya ki marap ki jungi ki bang lajiet ya ki mar ki ba bah ki ba kensai ki bang lek bandi siyo hendai onda wal poy yo pat ki la ya ot no ye kini ki marap ki jungi bat kalong ka jing duk ka bakrau tang kendiat singi kena kendal sing la yu i ki lat pathai khubor ban kaliang jong ka district council ka don yak ka benta ba ki ong bahap ban penduk no ye kini ka jing 8 kilo tena kaliang jungi kum kinong rap ni so kemen habang yo snow ye kini ka benta ka ban kaliang jong kinong yalam jong ka district council jongi kila don yak da jing tmu le si ka bala penrung ye ki bakin sutu na ka benta ka jing jongi kum ki nong rap jong kini ka jela he borok we ban ong kita tingin la kin nomor da kimdon ka an tlong im la ta ban lin koi ta ki ba od kilo da don ka an tingi don ka bor ban ikren da kimdon ka an tel da od kitu da od kun nor ngi hap susah susnap ya mlong da ka an bet kawan kam ta tlong mai kin ore kum kham nang stunat kin ban lak da ta shi od nomor mangi de thikha mai dukhari pha bam tan plastik ta mo bernir pha bam lang don chin or mo mi da thit san po kilo lo mun la kit lang mar to berni mi habam lang we perlong la se ot te kita la pelaj no te halor jong kene ka jing 8 kilo na kaliang jongi kinong rep ki bodon hapo ka chnong nong ka lo hi baro bangi dadon sisa kata ka jing snow khia te na kaliang jongi kinong rep ngidon ka jing du jing kermen ha ka widei bat kane ka jing 8 kilo ka ba haka jing sisa ngi kum kinong rep haka bangila ban kentiu ya kayo ka kot teng kane ka jing 8 kilo ka pendu jing kermen bat ka khateru ya ka jing pelut por ka jongi ya ka kam ya kane ka kam rep haka haki baro sisnem ni das ngukmen lada ka an ka don ka bante perking ba onom don su kata ka jing 8 kilo na ka kamar rep ka jongi tengi don ngi kum kinong rep hi hapo ka sinong nong ka long idon da kata ka jing sngukumen bat ka jing kermen kenang bangio ya kata ka mar jong ki jur lane kising bat ki wei ki jing thung ki bangi thung bangin yo sispa na ka sispa hak jingla ya luti ki jongi hi da namar ba sekiwe ki jaka ngam da namar ba nga ngade hapo maulai te hakalan mulai ka jongi ki don ki por baki ai compensation tang balong kasyong unong rep lada unong rep u ai ka jing tip apo ar pusau kenta kemot ki hapon kloi ka jing tip andre ki don pada ki jinja baja naka bor mariang mong ki don ki bala ja metal ada ki snem ro pada podio compensation do meta wala ki lapan biang ki jing tho jing tar lapan biang kini kita tengah kerpat ya ka government ro bakin sim khialang hakabai dei bakane te kidang don ru ki wei ki project lese ki buan ra ki bampan urlong lese ka government ni kerpat baken pen urlong susu kham khnang ba kini kinong rap kan kham em kai Hindray habayo lat ban keren ba kinong yalam jong ka seng kinong kai kila pen pau ya ka jumbitar halor ka ni ka rai namar ba ka council ka klem bishar na baro ar ki liang ba la shushim ya ka rai marway u president jong ka fresh vegetables association u ba bris mau tho ulakin no ru ba ka ni ka laban day namar palajan ka election MDC long ta na kaliang jungi kinong kai mo awa
i nak por la ju i tang po social media be te ngila lum nakaliang sarkar kalau lum kecilang apa sekretariat bat kumcu apa labun ke meeting ke baikren nam ta ni ken ta la sukut no kum tu hi la ar lai tali ke meeting la da pelong hi bai kumbolong him ta nakaliang dinong rep kemudian tan kita rilang benung kai pi kudam no perwan ko kudam kini kidap kinong rep ki wan ramar ki kudam je kinong kai tadi hayo du ka lau mei kita rilang bar kinong rep rei kum bai pa mta don nak du keni ba persya ya ta ka jing 4 kilo rei kum bolong ta ya ka 4 kilo le kum isha kum ka option jong is ni sepo pernai ta kasi jentia fresh vegetables playa option ka otang 1 kilo ada mta la khang bam sya je 4 kilo ada ta ka an kala penjutom ya kinong hi ba 4 kilo ya kalong ba menta kinong hi ta da ba ngai ping hab isyong hab discuss ya kini ke bentang le amno la ngin pedang ya kini 4 kilo ro pedang la ngin pedang ro long ni hab ikren na ka meeting ni mar ka wei kinong hi kam kwa ban kinong rap kenyap hi barbor ni kinong hi gi ba rap ya kinong rap ndai ban om ban no khi khunyat no rap ba no khi khunyat no rap shu no khi de gai ban tang ba kini je ka jing dei je no khi no rap kalong kum si para te ka jing ta bun tem ta la da aga de kam khi ke de business kam rap ko de business aga kam business hi kam khi khabar la sem ta la da ka an kala msha shu ban 8 kilo ki no rap ki hab ki no khi ka wan ra ki no rap ki kamar hab chiet hab chiet kum bolong mata hi la dai usi nombor armbor i thaplang chu ngirap keno rep ban panya ya tu kamar dai bos niu rum hap jos samba ka 8 kilo lada ka sarkar lada ka council kam sha chu ban 8 kilo takda hap chit kim phi kamar ban jos ken ta kumpolong bam ta lada ka council ka pen mo kamar rep kam dai ban mi tang le ka jeli chu ka khasihel autonomous council ka marap i ka wan po chantia ki bun na chantiar ki wan keleng lada ka trekam tang ni kata 8 kilo kat ba kamar la cintia ngan lek lo usam tre kam long hab ya chong hab ya long kai ki cingkwa jungi miswa ngi lej ban pasko che diskonsul ri ong ban swa ban tre kam ni ka ya kanu ka an nomor ban tre kam la po suki jo diskonsul ndai ka ba yong rap kam khot yong khai kam khot kata ka long ba bakla lada ka khang ka diskonsul kala ban khang ya ta ka manu ban yap manu ban tip manu ban kata ya kata ta ka syong ga jing klik jong siam ada yap kinong rap na yap no khi na kata ka syong ga jing klik jong siam no mar lo pemanai ka tu belong ta mo kinong khi te kitre la jong ka kamram tang ba tang rewe bu tang jing maham bam dei ban seperti kho tampan kai kinong khi ban ong ban pensitop na ban kam kinong khi kitre la jong ka kamram kitre da ka psa kam sap la jong kithit kamarap kidai ba kinong rap rei ban super sistem oh ban 8 kilo man pengkam mata di kecing stu jemut kinong rap kinong khai rei ban ju berngam kai tak media kan tak kami hap kan se kwa taman mo ban sim kredit politik mla ban tip rei balong la sai ban se la balong nong sendo ban tang long ta ki pai ba nong rap lagi nong khai ru ta da ki kentu ke diskonsel long ban le janai ba chaw sim kan rai